Bakhuid tong in Dubai na gabinda kajing jatay mam jukut min Syiem jang Lionel Pring Lindo nang light. Nice spot, Soko. One pariah, all you try. Hallelujah. Them money go long play. Hallelujah. Right you try, like ting I go. Hallelujah. Ko himen go pera tong in Dubai na gabinda kajing tumu shime jangi inang IT ya kajing ang nur jangi baro how Jesus Khrist Jesus the King kadbangi reke kasngi buram jangu Khrist ngi Dubai babara mangi nginang yo kajing kwa kajingi ya Jesus bangin pindam ya lade ha kajing pinyai jangu Jesus bangin long shishaki rayot jangu tongin Dubai nagabinda ka parte baro kawai kadba ngipin kudru artat ya usnem janga jimane jongi bad ngistang ya usnem batimai nadu u kasngi Trai banwan ha kerteng upa baru kon baru men Syiem Bakhuid kajinga jongo Trai jongi u Jesus Khrist bad kajingi jongo blai lem bad kajinga silak jongo men Syiem Bakhuid kindon rain kha bat pi baro ko himmen ko parato ina sonsi halor ki pop ki sang jongi baro halor ki jing tuna jongi lese ngim pat kongu ya kajing kular jongo Jesus kajing tarwa jongo Jesus Khrist ban haka himajungu ngila pin blad ya ka jingim men Syiem jogi haka bakongu ya ki Syiem jangane ka parte benya Jesus Syiem jangka beneng Syiem jangka hima uble bon sin ngis ngau talat ngis ngau thod ngis ngau wit haka ben kindiu ya Jesus na marba ngid palat ya ka parte tongin pan map na Jesus nagabinda baharo ki jingkla jongi jinglesting jongi ya u balong Syiem jonga jingim jongi balong Syiem jonga hima bening balong Syiem jonga parte Jesus be eat map yangi ngi eat yame ba melong Syiem jongi you are our king melong ublay jongi ngi kindiu yame haga jingim jongi daga bayino yaki pop jongi baro nga pala how blay badan bor baro ban happy ko men ko para bangalale pop shipun daki jimparka daki tin daki kam daki jinglay klet daka jinglay palat jonga daka jinglay palat jonga daka jinglay palat bakrao jonga namarkata nakarpari kamaria Bakhuid kabayaisa kateisoti yaki angel batkiri koi variapi ko himen ko para menduai nagabinda jonga how Trai lay jongi ublay badan board baro ni sine yangi badandala mapigi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Good try to ease
wai ngi pediang yau Jisu balong Syiem jongi haga donur haga men Syiem jongi ngi alam yau Jisu shaki inga sem jongi shabara ke jing tumu jongi ai bau Jisu unlong us Syiem jongi. Jesus become the king of our life. Koblei badon bor baro by im junom melamon ban pendemaya kie baro haukun by eat e jame us em janga prate tas ngoba banai baka jing tau baro kawe enda la perlait iaka naga jinglom rau kan chakri iame us em but kan ia solang ha kabayaro iame kalem sange Dau Trai jangiu Jesu Khrist kuon jame uba imbat san sha rengkat badme ha ka jingalong kawai jangamen Syiem Bakhuid uble junom la junom. Amen. Kajing play baningkong, kajing play nakita baar u Samuel. Hagito kisngi, kijaj Israel baro kilawan shaw David, ha Hebron, bat kila ong, hakmi ni day kasheng bat kado jong pi. Hakipor ba men shua, men ba usul, ulong usim halor jongi. Day mapi ubayalam, bat pensyai biang yaki Israel. Bat utrai ula ong hapi, pin sa long unong syarai jong ki pa jonga ki Israel. Bat pin sa long usim halor ki Israel. Kumta kiten men kisan baro jong ka Israel. Kilawan siya usim ha Hebron. Bat usim David ulayate jutang bat ki ha Hebron. Ha khamad utrai. Bat nangta kilapan sle yu David. Panlong usim halor ka Israel. Kaktin jong utrai. Sam sispa arpuar number traspa laikusa. Traspa laikusa.
Kajing pule na kashiti Paulos Bakhuid syaki Khristan hakolose. Ko para ngi aingo yok pa ubala penbit dor yangi ban yok bentalem bat kiri khut hakajing syai. Ula pelaj yangi na kabol jong kajing dum bat ulawan yelam yangi syaka hima jong ukun ba jong u. Ha uba ngi yok kajing sispa kajing map yakipop. Ulong kadul jong ublay ya uba omla ban yoi. Ukun prang sngi ki jentau baro. Namar ha ula tau ya ki e baro. Ki ba habneng bat ha kendau. Ya ki ba pau bat iki bom pau. Lada day ki ket ne ki long kraw. Ne ki bor sinshar ne ki bor penyat. Ya ki e baro la tau da bat na kabenta jong u. Ulong ha shua jong ki e baro. Bat ha ki e baro ki ne lang kaway. Ulong ma ukli jong kamet kabalang. Ma ulong kajing sedang. Ubaningkong ban mi pat na kajing yap. Bakumta ha ki e baro undup long ukli do. Na ba ha baro kajing pura ublay kalas nyo bha ban syong. Bada uniwan lam biang ya ki e baro sya hi. Ya ki ba ha kapertay ne ki ba ha beneng. Da ka ba penyesuk da kasnam jong kading pna jong u. Kaktin jong Trai. Isango yawe. Hallelujah. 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 Sukahima upajing David kabawan. Hosana syajrong Trai undon rengkad bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hame kutrai. Kinong sinshar kilar ki bain yaw jisu. Ki ula penim ya ki weipat to un penim ya lade. Lada ulong Khrist jongu bale ubala ji jongu ki shipairu kilar ki bain yaw. Kiawan Shajan bat ki terwa kasarka. Bat ki lada melong Syiem jonggeju tapelai dia lade. Ladonru ka jingto haneng jongu uni ulong Syiem kiju. Uwi na kidakait uba lasha sdin hanta ulatim ya uong. Omde ma me Khrist. Tapelai dia lade badiangi. Henry uto uway pat ulam mayawu uong kato mem shepting ya uble haba meru mengat hapo kaju karai jimpenrem yangi shisha kade hok namar ngilayo kumba dawa ki jingle jongi Henry uni shimla les new te ula ong ko jisu taken mau yanga enda mepoi hala kahima. Padu Jesu la ong shisha nga ong happy minda kasngi pindon rengkat bat nga ha paradise. Ka gospel jong Trai. Nero yame Khrist. Ko himen ko para payir Trai Jesus Khrist. Minda kasngi kabalang salonsar kareke ya kasngi burom jongu Khrist Syiem. Jesus the King. Kane kalongka jingra ke sngi burom kabalastang nadu katkindai spa arpusan bala pinskem dau pius kadway lempa kawe ka encyclical ka jingto jongu kayus primas bad lemba kane ka
jingto Bakhuid jangu upa Bakhuid popius kadwe kalastang iaga sngi burom jangu Khrist kam shimot uday upop ula perlong Syiem ya Jisu long na do basta Jisu long uble Henry ban penrung ha ka liturgi jangga balang kalong kajia lemba kaneka jingto Bakhuid bar ka jimpen skem dau pa Bakhuid pius kadwe house name katkendais pa arpusan haka jingdap shikhajar Hindrius pa snem jangka sinot nikia kabala perlong lais pa arpusan Padmindau snem kadega shihajar Hindrius pa snem jangka nikia sinot ka jingya lumlang jangka bala kai ka jingtumu jang kaneka snibura But hakane ke jingto Bakhuid pa Bakhuid wila kranshai kadar bale ngirake ya kanega sniburam padu kran artiliki kentin hando natural right but acquired right kine artiliki kentin ukadau hakane ke jingto Bakhuid natural right ka hok trai but acquired right kabamod ya ka hok balayo Kaya ka hok trai jongu Jisu. Ka hok trai jongu Jisu kalong ba udon ka jinglong uble. Ba ulong uble. Kane kade ka jinglong Syiem jo. Ba ulong uble shisha. Bad ulong Syiem shisha. Bad ulalong Syiem na do bastang. Na do ka por ba udon. Bad uble. Uble ulong Syiem. Nangda acquired right ya ka hok balayo kade lemba ka jingsha shitom jongu Jisu redemptive power u Jisu ula penimya ka parte baro ka we da ka snamba kardor chung da ka jingsha yap jungu halor ka dempana lemba kane u Jisu ulayo da ka we pat ka bor kata ka bor kalalong ka bor halor ka mensiem jangi brayo kane kalong ka bor kabaulayo haloru bamen halor ka parte badu kalalong Syiem jang ka parte ulong Syiem jang ka hima jongu ble bad ulong ubam jukut ulong Syiem bam jukut ulong Syiem bala salonsar But ulong Syiem ubasen sharia baro dagane ka bor. Tingin ban sautu shai kadar haba ka balang ka kindiu ya kane ka sniburam. But don ru ka way pat ka daw bale ka balang kala pelong kane ka sniburam hadin ka tuma baningkong. Ngitip ka tuma baningkong kala jia kumba katkindais pa katsau ter hadu katpra eye. Hagata ga por ka parte baro ka we kala kulmar. Kala don ga bor senshar janga parte. Ki rishimet kila stang ben yo bor. Ki ri bat ki nong senshar kila stang ben senshar ye ka parte. Bat kila penbana ba omdon kamshu ya ubele. Bat kila kindiu ya ka bor jangi brio. Kila kindiu ya ka bor jangi ri. Kila stang ben penbanai ki brio bade ka bortma kalaban senshari ka perte kade hakata ka por ka balang kalastang ban ang u Jisu ulong Syiem jangke ke baro Jesus is the king of everything and everyone and all the nations bad ka balang kalahikai bade u Jisu ude ban lo Syiem but kalastang ban reke ya ka nega sngi burom da ka jingshisha ha ka sngi utrai ba kadu jong Oktober ha balastang ningkong kataro kalonga sngi jong Halloween bad ki briyuki mane ya baro ki min Syiem jong nega parte Henry suki pasuki kala kindriano ka nega sngi burom ha ka sngi utrai ka ba kadu jong por light iya Shuaban stang ya usnem batimai jangap por light iya ha shuaban stang aduven
ba ujisu ulang usiem jangka perte ujisu ulang usiem jang ke baro ujisu ulang usiem jang baro ke jimpen nyai jangka perte ujisu ulang usiem jang baro ke kaspa jang ke perte kelemma u ngimdon jingim bad baro ke jingim baro ke perte kan kutno ha ujisu bad ka stangru ha ujisu ba ujisu ulang ke jingstang ujisu ulang ke jingkut alpha bad omega nangata ka daw ha ka kitab jimpen pau ngilaban yoi shai ka daria kane utrai ulang utrai ki trai baro ulang uble jong ki ble baro ulang usem jong ki sem baro he is king of kings he is lord of lord Omdon eye palad yaka borsen shar jong jisu omla bandon kano ke jingstang klaim ga bor penya jong jisu kane kalong ke jingika ka balang ka wanra ha ka parte kam shimut kade ka balang kala tung ya ujisu Syiem henre ujisu long Syiem nadu badang bastang ka parte ujisu long Syiem jong ke baro henre ngidang penken mau ka balang ka penken mau yangi hadu katno ngide banidi ujisu hadu katno ngide ban kongo ya ujisu hadu katno ngide ban pendem ya ka jingem jongi ha ujisu ha kane ka jing to Bakhuid pa Bakhuid pius kadwei wong ujisu ulang pax Christi in regno Christi ujisu ulang pax Christi in regno Christi kabamut ayu ujisu ulang ka jingsuk jongka hima jongu Khrist ude mau ulang ka jingsuk jongka parte ha ka hima jongu kadon ka jingsuk ladang manga bad mapi ngin kongo ya kane ka hima jongu Khrist nginum la banyo jingsuk tengi haben trang ya ka jingsuk pax kabamut jingsuk peace in everyone. Peace comes through Jesus Christ. Tinakata ka daw ko himen ko para ujisu ulang usem jangka jingsuk. Ulang usem jangka jingsuk. But day nakata ka daw habau jisu hadin ka jimmi pa jang ujisu Khrist ka jingay kuble jang ujisu Khrist kalong ka jingsuk batpi. Ka jingsuk batpi. Ka perte baro kawe ka dapda ka jingsuk tang namaru Khrist. Ladang ipidiang ya Khrist ngidon pax ha kaparte. Ngidon pax Christi in regno Christi. Ha ka hima jongo bale kadon ka jingsuk. Ha ki inga sem jongi kan sedon ka jingsuk. Lada ngitung ya Jisu balong Syiem jongi. Bad lemba kaneka hok jong ujisu. Ujisu don ka hok. Halor ka men Syiem jongi vei paive. He has the right over our souls. Ujisu don ka hok halor ka jingim jongi. Ujisu don ka hok halor kaneka perte baro ka vei. Namarula tidno ya kaneka perte dagas nam jongu. Kumbangi pule nakashiti Baningong jongo Paulus Bakhuid Shakorin Hinriu Arpo. Latid yangi dakador kabarem. Latid yanga badiepi dakador kabarem. Jesus bought us with a price. The price is his own blood. Kasnam jongo Khrist. Kane kalong ka jimmud jong ka jing siuspa. Ka jing penim. Kabawanra hangi lemba kasnam jongu Khrist. Kabamud kadbangi dang yakendo jinge haka jingem jongi. Kadbangi ngob haka pop. Kadbangi dang snow jingjar haka jingem jongi. Ngidi ben sotu hawu Jisu ngadon ka jingjob. Hawu Jisu ngadon ka jinglai loid. Namar ulong Syiem jong kie baro. Ulong Syiem jong ka jingem jonga. Ulong ka Syiem jang ka kam ka jam janga. Ulong Syiem jang ka met ka pa janga. Ulong Syiem jang ka men Syiem janga. But kalem ma u ngemlaban
hakane ka parte what she kelip matru. Haba kabalang karake yakane ka sngi buram jangu Khrist ngim deben perkat ujisu ulong usiem janga ba jampi marwe. Henry ujisu ulong usiem jang malle ki jait benriu. Kibab pidiang yau, kibam pidiang yau, kibang ngeit hawu, kibam ngeit hawu. For the believers and unbelievers, Jesus is the King. Jesus ulang usiem jambar ki beriu. Don bon ki beriu kim sautu ya kanega jimaya. Namar kim pat ngeit. Tang namar ba ngam ngeit. Bau Jesus ulang usiem kam shimod ngai im jingai na kanega borjong Jesus. Wat ya ki beriu bam ngeitru. Kidang yo pediang ya kanega borjong Jesus halo jonghi. Ba makiru kidan hapoka bor senshar jangu Jesus Khrist usiem janga parte. But kane kalonga jingmaya kabamanga ban mapi ngideben imman ka kelipma. Ngideben kindiu ya kane ka jingmaya man ka kelipma janga jingim jangi. Ngidang yu I but ngidang yu snow bun gibriu ki em ha ka jingim kabatolot. Ngiyo I ki beriu ki ba im ha ka pop. Ngiyo I ki beriu ki ba im ha ki kam siniu. Bale ki im ha ka kam siniu. De na marba u jisom ula du bor halo jonki. Henre na marba kim shimla pediang ya u jisu pura ha ka jingim. Kim shimla shah ya u jisu banrung ha ka jingim. Buon ki beriu ki kerli bale ngalong kumne. Bon gibru ki kirli bale nga im nga sakut ha kane ke jing the Lord kadena marba im shimla aiti ya kabor penya janga jingim jangi how Jesus. When you surrender your life to Jesus, the power of the King come into your life. Habapi aiti lud ya ka jingim jampi ha kane ka bor janga Jesus pinsas tang ben yo I pikal lang ki beriu ke batimai ke jimpang ke jing shitam jampi ke jing jinjar jampi ke jing sausi jampi kin stang ban tajingai na ke jingim namar u Jesu u trai ki trai us em kis em un stang ban senshar ya ke jingim namar ulang alpha bad omega ke jingim jampi jingim jonga baro ka stang how Jesu but can good how Jesus. Nagadaga daw ngilong gi Kristan badon jinkermen. Ngilong gi Kristan badon jinkermen kadena mar kanega daw. Namaru Jesu ulang usiem jangi. Ladaw Jesu ulang usiem jangi. Nginam ting ya ka jingia. Nginam ting ya ka jingim ha kanega parte. Henry kibru ki ting ya ka jingia. Kibru ki angnu dia ke jingya. Kibru ki angnu dia ke jingjar jo ke jingem jangki namar bale kim shamla pidiang pura ya Jesu. Habang im shamla pidiang pura ya Jesu ne ngim pat ngeit how Jesu ngin yang persya ya Jesu kumpang yus ngo na ka gospel mentakas. Ha ka gospel ngiyos ngo haba la steam Shasanar panaya Jesu halor ka dim bana don ge shipai ki bela im ha ki jajang ka dim bana ki la krenben ya Jesu. People don't believe in Jesus. They speak ill about Jesus. They refuse to accept Jesus. Ki beriu ki bangait ya Jesu. Ki kuaban piam ya Jesu. Ki kuaban kedup ya Jesu. Kikwaban anpoy syakata ka jingit ka jomo. Usem jangi ulang ubadap da ka jing sine. Ulang ubadap da ka jingid. Ulang ubadap da ka bor kabasen sharingi da ka hok. De nagata ka daong yusngo haka we ke liang haka gospel ke shipai ki larki ben yawu. Ka we ke liang unong tu uwe unong tu ular ki bein ya Jesu. Henry uwe patu nong tu ulas ngautu ya ka jing kardor jang ka jingim badu Khrist. Ulayoi
Hawu Jisu belasya sanar penalang badu ulangu bele ulangu Syiem ba udon gebor wan haka jingiap kabau ya kendu haka jingim ba jisen don ula perta taken mau yanga haba medon haka hima ulayo I hawu Jisu ba Jisu don laka jongga hima. He saw the kingdom of God from the cross. Ulayo ya kadaka sinjanga hima ubale kadba ula yo ula yomad ya gajingia padula parta token mau yanga haba medon haka hima jame. Badu Jisu la jubab shi sundon yawo pinsadon batnga ha paradise. Ujisu tang ujisu marwe ulaban jubab kumne ki brio jangane ka parte ki non sanshar janga parte wat ladangi siu da ka dor ka barem wat ladangi siu yaki da ka spa baro janga parte kim laban kular yangi ya ka hima ya ka paradise ki non sanshar jongi kim laban kular yangi paradise kim laban kular yangi ka hima uble kilaban kular yangi lese nganaya pi ya kata ka patta nganaya pi kata ka jaka ngan penio hapi kane ka spa ngan penio ya pi kane ka jingkomen palad ya kane kim laban kular lese kin kular yangi nganaya pi kane ka kerdan lada pi siu yanga lada pi don ha ka liang henre tangu Jisu Syiem jongi ulaban kular yangi pinsadon ha paradise mindakas ngihi. Nobody can promise us the paradise except Jesus. Nagatagadaw ko himen ko para ngidiben ichirhem. Wala dangilaban don buon gijing tut gijing vita ka jingim jongi. Kaddu kadwai ngidiben sautu kalam u Jesus Syiem jongi ngim don kano kalat kalindi ban penim bad pendim maya ka jingim jongi. Tongilong kikun kiba ngeitia kane tangilang kikun kiba pindam yala de shakane ke jimmaya jaga jinglong Syiem jongi nama ngi baro ngilong ki rayo jong Khrist how Jisu ngidon ka jingchop how Jisu ngidon ka jinglai loid how Jisu ngidon ka jimpeni how Jisu ngidon ka jingkamen how Jisu ngidon ka jingsiuspa how Jisu ngidon ka jingsuk namar ulang Syiem jongi. Itu ay hagane ke Khrist Bakhuid nagabinda kane ke jingai Jisu bayid karku kardo yangi melong Syiem jongi melong Syiem jonga parte melong ubadon bor halo jongi halor ki jing talon halor ki jing tuna halor ki jimpang halor ki jing songsi jongi sen shari yangi pen kuid yangi yalam yangi shaka paradise kabamela kular hawinong to enyero ya utrai Jesu Khrist Chinom la chinom amen. ko himen ko para tangin play ka chinge ka jongi Lai spa and repue. Trai
ko himmen ko para ha kanega sngi burom jungu Khrist tongin van rai ke jingang nu jungi naga binda pahoro ka binda janga jingim jungi hakabalang ai bau Jesu unakin di burom yangi da ka bor sen shar jungu rengat badu pah bening tongin ya kerpa dia blai pa jungi baila mingi syaki ma ukun jungu na bentau pa bakhu jungi bishop jungi kileng do bat ki katekis baku mujisu usim jungki makiru kindup baro katba kidon na benta kibriu balapan kamti hagajing sumar jungki ikerpat yame ko Trai ikerpat yame ko Trai na benta kane kerempai Kristan jungi kahima ukris hakane kasnong jungi bangindo biale ban penlong eka kerempai jongkajing kuj bat kajing ikerpat yame ko Trai ikerpat yame ko Trai na gabanta iwe pewe nangi mangindo biale kat bangila ban penne ya kajing jinge hangi lenter da kabayai nes kambarabor house jungi ujisu ikerpat yame ko Trai ikerpat yame ko Trai na gabanta ki Kristan ki bala petno na Khrist da kapop bakin suthu yala ka pot sniu baki shasan shar hauk soy ikerpat yame ko Trai ikerpat yame ko Trai na gabanta ki briu baro bakin dup nyeu yau Jesu kumusim jongki ban syakriyu daga jingej baskem bad ban poi syakihima jongu habning ikerpat yame ko Trai ikerpat yame ko Trai ablay kopa baspun bat bayisne hagani ka sngi buram jungu Khrist iwan ra hame yakini ke jingkar phat barit jungi kindu yangi baro shaga jing sonto pura bat ka jing shania tilan ba men pin biang yangi lembau Khrist ipan yakane dau Khrist utrai jungim Amen. Lai spa repusa. Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga barjompi kanlong ka bapriang hon ha oblay upa badan bor baro To Trai pideng ding knyan hiti jong pi laka mata ke jing ro ko pura ma kristeng jong ke jing mata yangi pada kapalang Bakhuid jong baro kawai kadbangit terwa hamay ko Trai ya u jingkinia uba penyasuk ya ka jait bendrio ngi karpadrit ba ukun jamehi unangai haki bendrio baro ya ke jinga jong ka jingya teli ba ke jingsuk dau Khrist utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengka bat piru token tiu ya la ki donut kintiu yaki shau Trai tongin aingu ya utrai ublay jangim Kai shong hok bat kadei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rad kopa Bakhuid koblay badan bor bat bam jik
Namar mela pensle ya ukun balaka marwe jame. Utrai jangi u Jesus Khrist. Daka pinyang janga jingkamen. Kumuling do bam chikut badus janga jingtao barro kanamba. Daka ba utarwa yalade halor ka duwan janga dimpana. Kumu jinkinia batalem banwanra hangi yaga jingsuk. Unla ben pindep. Ya ka kam bapala janga jingsiuspa ya ubendriyu. But enda la pindem ya ki jingtao barro hapo ka jingsen shar jangu. Untarwa shaburom bam jikut jame ya kahima bam jikut but basalan sar. Kahima janga jing shisha but ka jingim. Kahima janga jing koid but ka jinga ye. Kahima janga hok ka jingid but ka jingsuk. But namar kata rengat but ki angel but ki archangel ki kets but ki hima but baru ki pat belen but ki bo janga beneng. Ni arwa ya ka jingruwa ya ro ya me but ni pen bana kalem sangem. Haganega porka bakentang tam. Kat bang ya kendus asyasin ya Syiem jangi Jesus Khrist. Haganega duwan gatupat. Giduay na du katonod ko Jesus ko Syiem janga jingim jangi. Wan pendimay yangi lembau men Syiem Bakhuid. Uju men Syiem ba pendimay yangi. Wan pendimay ya jingim ya kiingasem lemba kaneka jimaya bamayan. Kabadang chia haganega duwan gatupat. Ai tia ke jingang no jambi shau Jesus em jangi bawon shimti yangi lese pi ki bapang ki besto pi ki bas ngau jinja pi ki bas ngau kotlan pi ki bak ngau phaka pop ai tia la de shau Jesus ba lembau men Syiem Bakhuid pinwan pai biang shaka jinglong ubale ka bau Jesus pen yo hangi lemba ka jing sha shitam ka jong dashisha melongo Bakhuid ko Trai katamay jong ka jingkuid barom namar katang ikarpad yame to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba payo men Syiem jame kum ka jer halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jangu Trai jangi u Jesus Khrist. Hakapor baladino yavu badala kamons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada kabaingu yame ula kidia yavu badulai halage senran u tushim batabam na kane pi baro na markane kalonga medjanga ya kabay naiti nakabenda jumpi. Hagaju kero kamendala leyabam ula shimya ka kuri badaka baingu biang yame ula ayaka halage senran uong tushim batadina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai badbam chikut yakaben penmi nakabenda jambi but nakabenda ki babon nakabenda ka jimap yakipop talaya kane bankan mau yanga Kosnam bakardo jango Khrist to pen koid yangi pen koid ya men Syiem hadim pen koid pen kia ya ki bapang ki bashitam baro ya da yangi nau bamen na ki kalam
Kajimaya Jongka Jinge Katasin bangi bambude bangi dinagani kakuri iben braga jinyap jombe kotra Namarkata, Nikiba Penmenta, Yakajingia, Bakajimi Pajangu, Nitarwa, Hameko Trai, Upu, Junka Jingim, Badiaka Kuri, Junka Jim Penim, Gidaing Waidem, Namarmela New Yangi, Kiba Bit Ben Yang Hakamacha me, but Ben Shakri Yame, Darkabas Nevri. Nikarpadia me, Bangi Kibayobinda Hakamet Bagasnam Ukris, Nilong Kibela Pinetili Kaway. Daw men Syiem Bakhuid. Token mau ko Trai ya kabalang jame kabala priyang hasatala kaparte. Pato penjana ya ka hakajingir rengkat badulio upa Bakhuid jangi. Uvilbat ubishap jangi bat baru kiling do bat kiriniam. Token mau lem roi ki himen ki parashin rang bat kinte ki bela yotia da ka bakermen ya ka jimmi pat. Badia baru ki bela klat no hakajingi sne jame to pediang ya ki shakajing shai ka kamachame. To isne yangi baru ngi karpadia me. Barengkat bat kamaria te so di Bakhuid ke kemi jongo bele. Ujasa Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid bat baru ki rikoid ke bela pen sabaya me pateng la pate. Ngilong ki babit ben yo bindalem ha ke jingim bam chikut. Bar ngini ro bat pendon buram me da ukun jame u Jesus Khrist. Dau lembadu badhau Kalong hame ublay upabadan bo Hake jingalang kawe jungamen Syiem Bakhuid Baro kaburam bat ka jingyaro Junom la junom Kohimen ko para tongin duwai kumbau Jisu lagi kai naga pinta babun gijing don kam tame hakani ka Sngi burom jungu Khrist Syiem tongin nang ai tia ki inga semi ki bayi betoin ya ki jinge jing jin jar jungi ki jimpang jungi ki jing so si jungi bau Jisu chimti pura daga jinge kopa jungim Wa khaning kalong ka Bakhuid Khristeng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba bening Trai yang imenta ka jimbang jungi ka bahala ka Sngi Padamap yang igren kang jungi Kumbangi rungi map ya ka bales niyo yangi Padwa telam yang isya ka jimpan shy Handray ta pelait yangi na ka basiniyo To pelait yang ingi karpart ko Trai na ka jing siniyo baro Haga jing spoon jame To ay jing suk jing sign haga Sngi jami Kinamba da ka jing arap ka jing isne jame Ngilait bada bo na ka pop Bangin yo jing ada na ka jing jin jar baro Kat bangi dang ap kemilenti ya ka jing karamen Bakhuid Pat ka jing wan pa jung nang penim jangi u Jesus Khrist Namar ke jume kalong kaima ke jume ke bor ka buram jinam la jinam Ko Trai Jesus Khrist me u bela ong hagi apostol jame ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jing ay janga balang jame Pat ha ka jing spoon jame To ay hakaya ka jing suk bat ka jing etali kaway kat kum gamon jame Mame uba im bada basensya junom la junom Amen Ka jing suk Trai kandon bada bo rengkat bat pim Ringkat bat ki Dap da ka jing itu Kristo ngini ay markelia Kun lang bro changu blay me bagi dogi bro ka percay uskal senayagi
kami ukun lambro jang abalai Khrist Syiem Bakhuid ya ka pop jang ka partai so kita ke bala kasha ka jingkawai jang ukun lambro Kau kenrat, kau macam kau, kemudian kau yang juga. Trai jang ka kati men Syiem jang ka sakyaki kamet perkasnam jang Khrist kan Trai syak jingim Pindam yala de hagane ka Paul haga bangela pidiang me haga dolu haga men Syiem hagane communion Bakhuid hagane communion men Syiem penimiegi sanshari kadbangi trangi me kadbangi pidiang me hagi inga sem jogi sanshari ki inga sem jogi sanshari ki bayi batoin jogi sanshari ki bapangi bat bashitam ki batya hagi hospital sanshari ka met ka part jogi Senshari ka jimmo jimbar ka chungi Senshari ka jimmo jimbar ka chungi non pop baro Senshari ka jimmo jimbar ka chungi bari ki balesni Senshari ki kon batalo chungi Senshari ki bayi la toin chungi baro ko Syiem janga parte ko Syiem janga ki ma chungi pale melom ke jing stam bat jing kon Senshari ki ai boring ki ben slaying ki ben koi dingi balai lord dingi daga bor jame Jesus hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Ko himmen ko para hakane ka sngi boram. Jungo Khrist Syiem
Tongin duwai nagabinda ka jimben jempura naga jimben shtan shipor hak bangi duwai ka jing duwai jubilee. Ko pau ba happening to ai ba ka jinge ba mela ai hangi hau kun jame Jesus Khrist ku himmen jangi badaka leading jang ka jingi spoon kan klan ke dolu jang tau men Syiem Bakhuid kan kalsiu biang hangi ya ka jingkarmen bala kerku nagabinda ka jingwan jang ka ima jame Trai bagi jinga ijame kan penkalan duri ni shakinang lur lingka bamju shantai pan bet yi sembai janga gospel to ai bagi tu gi sembai kin penkalan dur na shapo ya ka jai pen riu de ka parthe marian baro kawai ha ka jingkami lindi patikana ya ka bening patimai bar ka parthe patimai haba enda ya ki bo janga bamen lawengno Rom jame kan ting shine juno. To ai ba ka jinga e janga jubilee. Kan kersiu biang hangi. Ke pilgrim janga jingkarmen. Ya ka jingang lud ye ki tiap jingkan show happening. Ai ba ka ta ka ju ka jinga e. Kan pensapriang ya ka jingkarmen. Bar jingsuk jang unang sius pa jungi. Setelah ka pertai. Shame ko blay jungi. Bala kerku juno. Kan long ka buram ba ka jinga ro juno. Amen. Kopa jungim ubah hane kalong bakwe kapten jame kanwan ga ima jame kalong ga mon jame ha kindau kumbah bening tuai ni betai jembang jungi kepala kesi tuma bi keringkan jungi bangi rugi ma pi ke beles niu yangi madwa delam yangi shaga jimpan shai and rai ta palai tingi na ka niu amen kublai ko mairiam kepada paga jingae utrai mat ha ka kuyen pa na tekinde Balakar kuya usop o jopang Jesus. Ko Maria Bakhuid kami jong oblay tuay na benda jongi kinom pop minda ba kapor ka jingyap jongi amen. Kaburam hau pa belkun bermen Syiem Bakhuid kumba kalalang ka pamining kong kum juminda ba bara po junam la junam amen. To nginya tuay. Habang ilayop pediyang iga jimbam jangga jimbam yapshu ngi karpahat ko Trai. Pangi kibas no kraw ha kabakongu ya ki hukum jongu Khrist Syiem ka prate. Ngilla ban im kalam kut badu ha ka himabane. Uba im bat sanshar jinom la jinom. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Mu ya ka kli jombi karpadi ka jingkar ko karpang na jiso. To ublay badon bor baro un penjingay na pi ya ki jingma baro badon tes bun hapi ya ki jingay jangga jingkur ku jangu Amen. to ublay un pelang ya ki donu jampi ki bashashkor ya ka sur jangu bad ba un pendap ya ki daga jingkamen bam chikut Amen. ai ba en shem ya pi ki bayai ha kelindi ki hukum jangu blay ki ba shempang ya ka babha bad ka bade baden pelang ya pi ki nongyo binda bad ki pait beneng Amen. Pat ka jinggar ko jang oblay badon bor baro upa bari khon bado men Syiem Bakhuid kan hiar happy pat kan sa pat pi junom Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jang Trai da ka jingim ka jompi Isango yauble. Nombar sispa lai bukuntai. Sispa lai bukuntai. Kaburam hok pa abdukun ham Syiem Bakhuid barang ba meningkong cuma tahu barabor junam la junam amen.
Anh roi Trai Jesus Khrist. Amen.